Mi kam thamai ha soyong blog, bhoirembong blog, molai blog bat ka maupat blog. Hakani ka office ka pakerteng ka Meghalaya Basin Management Agency lani ka MBMA. Ka kerteng jong ka kam kadai program associate ka balaj pratli ki post. Kelas date lani ka tarik ka bakado bapila ban apply ya kani ka kam kadai hausan trek jong bnai me arhajar arpoi. Ki educational qualifications lani ki jingdon kam shaba pin apply ya kani ka post kilong gumne. Pihaban pendap ya ka bachelor's degree lani ka master's degree haka agriculture lani ka rural development lani commerce. Lani pila ru ban dap ya ka MSW haka livelihood lani social entrepreneurship. Lani pila ban pendap ya ka MA lani MSc haka sustainable livelihood but ka natural resource governance. Lada pidan experience arsnam haka livelihood promotion lani community mobilization lani enterprises lani haki project jong ka rural development kan bha AP purba pi apply kani kakam. Ka age limit kadai sapusan snam ka salary lani ka tulop jong kani kakam kadai khasan hajar lani khatnyo hajar shibnai. Ya gitu ki bakwa ban apply but gitu ki bala ya hab bat kejingpan jong kini ka post ya hab ban download ya ka application form na ke website jong kini ka office ka badai www.mbda.gov.in. Lani pila ban shimru ya kani ka form na ka office jong kini ka MBMA ka badan haka Meghalaya State Housing Financing Cooperative Society Nongrim Hills, Shillong, Meghalaya. Lani lada pikwa ban apply online ru pila ban send daka email. Syakani ka email address recruitmentmbda20@gmail.com. Sngobha download but pule bha ya ka official notification ka bala ai hapo description jogani ka video. Karang ba pintip bha shusho kumno ban apply lani banyak chaprang porba pi apply ya kani ka post. Kalait sakani ka weka Kamru naka National Aerospace Laboratories lani ka nal honi bnai April arajar arpoi ka kerteng jong ni ka post kari technician 1 kelas date lani ka tarik ka bakhado bapila ban apply ya kani ka post kadai hau arpau tarik ubnai me arajar arpoi baro ki bana India ki la ban apply ya kani ka post. Ki educational qualifications lani ki jingdon kam shapa fin apply kani ka post ki longgom ni pihaban pendam ya ka matric lani ka class 10 pidon kamru 100% ki marks haki science subject but pidon kamru ka ITI NTC lani ka STC trade haka computer turner machinist electronic mechanic electrician draftsman electroplater lani painter. Katulap jang kani ka post kadai livelihood hajar shibnai bapila ban apply ya kani ka kam nado u arpoi tarik April arjar arpoi hado arpau tarik umi arjar arpoi gitu ki badan jemut ban apply lani ki bayah bat ki jingpan jang kani ka post pihak ban register naka website jang ka CSIR NAL kabari ka www.nal.res.in nado arpoi tarik u April hado ume arpau tarik arajar arpoi bantip shushu shpang kani ka post kumno ban apply kumno banyak shprang poro pi apply lani pi ko bantip cheno ki jaka ki bami kini ki post kam pi ban download ya ka official notification ka ba la ai hapo description jong kani ka video.